Ka jingpule na ki kamjong ki apostol klenong ka bakhatsaw, kadukhat san hadu khatsaw. Te ki gentle bad ki ju, ringkat bad ki nongyalam chungki kila yasu buin, ban le ben ya ki apostol, bad ban lenthem mau yaki. Haba ki apostol kila tip ya kata kila pecha listra bad derbe, kishnong ki ba halikonia. Bad siya kata kathain baro saudong. Kila ya lab ya go kubor babha hangta, halistra ladon uwei ubriu ubasyong, ukrow kikjat ladko nadu dangka pad umjula banyan. Ula syong hangta bansngap ya ktien Paulus ula yoi ba ungen, bad bala ban penkot yu kumta ula pet tilip yu, bad ula ong da kasur bajam, to yeng hi darade. Uda ubriu ula kenthi bad ula yaj saudong. Habagi pad ba kila yoi ya ka ba Paulus ula le, kilas dang ban perta da ktien ligonia jungki, ki Blei kila wan hiar, sngi ha kadur briu. Kila ai kerteng Jupiter ya Barnabas, pad Mercury ya Paulus, na marba ula long unongkren ubakham rangba. Ulingdo jong Blei Jupiter, ubadan ke tempel, hamar kmat keshnong, ula wanra ki masi kertong, bad ki sentiu sya ke kerdong. Mau bad ki pad ba kilamut banterwa kenya ha ki apostol. Habau Paulus bad Barnabas kila yos ngau ya gane, kila kat yala ki janpong, bad kila tur shapadeng upad ba da kabaperta artan. Ktien chong utrai. Kasam shispa katsan kadkhod iwei hadu saw, but katsan hadu khat Henryu. Om hangi kutrai, om hangi kaburong, Henry haga kerteng jome, haga jiid but haka jing shisha jome. Balaysha ki gentle ki yaong, hae Blei jome. Blei jungi udon hapneng, uliek kat ba usngo bha. Ki Blei thau jungki da karupa bad kaksiar, dashna da ki ktibriu, to ankurku yapi da utrai ubala thau ya kabneng bad kakendo, kabneng kadei kajong utrai, Henry kakendo, ula ai ha ukun benriu. Ka gospel kadkum uyo anis kalanong kabakhatsaw, kadukot arpuwei hadu arpu Henryu. Kad ubab diang ya ki hukum junga, bad ubako ngu yaki udei uta uba iit yanga. Ukpa junga un iit ya uta uba iit yanga. Ngaru ngan iit yu bad ngan penpau yala de ha Ujudas, om dei Ujudas Iskariot ula ko kenrad, kumno minla ban penpau yala de hangi, klem da penpau haka perthei. Ujisu la juba pa jar uba iit yanga un ko ya ktien junga. Ukpa junga un iit yu bat ngin yawan sha uta ban ngin song ne badu. Jar ubam iit yanga ko ya ktien junga. Kakubor pila yusno kamlong ka jonga Henry ka wan na ukpa ubalapha yanga. Kala yathu hapi yakane kadba ngadang don bat pi. Unong pentengen umensim bakun ya ubau kpa unsapha haka kerteng junga sahika yapi nadong shadong pat sapenken mau hapi ya kata baro kabangala yathu hapi ka gospel jong utrai.